U Bah Prossy Sawkmie, uba dei u MLA ka Mawlai Constituency, u la kular ban ai jingïarap kumba 5 lak tyngka sha ka Seng Khasi Mawlai ban shna ïa ka lympung shad kaba don ha Mawlai Mawroh, Shillong. Ïa katei ka 5 lak u la kular ban pynrung lyngba ka MLA scheme haba ai jingkren ha ka jingleit jurip ïa katei ka jaka ha ka sngi nyngkong. Ha kane ka sngi la don lang naduh u President ka Seng Khasi Mawlai, ka Seng Kynthei bad Seng Samla Seng Khasi bad ki nongkitkam. Nalor ka 5 lak tyngka, utei u MLA u la kular ruh ban ai sngewbha 1 lak tyngka sha katei ka seng na ka bynta ban pyndonkam ha ka liang ka shad. Ha kane ka sngi pat u la ïarap da ka song pisa kaba 50,000 tyngka ba kan pyndonkam ïa katei ka kam kaba dang ïaid shait shait mynta ban shna. Ka Seng Khasi Mawlai ka la buh ruh ka thong ban pyndep noh mynta ka taïew ïa katei ka lympung khnang ba kan ïoh ban ïuh kjat noh ha ka shad suk mynsiem kaban long ha ka 3 bad 4 tarik jong u bnai Ïaïong uban wan. Na ka liang ki nongïalam jong ka Seng Khasi Mawlai ki la ai khublei ïa u Bah Prossy Sawkmie namar dei na ka jingtrei shitom jong u ha ka por ba u dang long kum u MDC ba ka Seng Khasi ka la ïoh ïa katei ka jaka ban shna ïa katei ka lympung shad. Kyrkhu na ka bynta jong kane ka por, kyrkhu khamtam na ka bynta ka 3 bad 4 tarik ba na ka liang jong ka Seng Khasi Mawlai kin sa ïa sdang ïa kaban ïuh kjat thymmai ha kane ka jaka, ïa kaban sdang ïa ka jingshad, ka jingshad ka jong ka Seng Khasi. To khublei shibun eh. To nga sngewkmen ha kane ka por mynta ba ngi lah ban don ha kane ka jaka. Bad na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga ba ngi skhem khamtam na ka liang Seng Khasi Mawlai ka sngewkmen haduh katta katta ba mynta u snem, u snem 2021 ba sdang noh ïa ka jingshad hangne ha kane ka jaka thymmai, kaba da ka jingisynei ka jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong U Blei, bad kumjuh da ka jingïarap na ka liang jong u Syiem Mylliem ba la ïarap ha kato ka por, bad kumjuh na ka liang jong nga ha ka por ba nga long kum MDC, nga la leh shitom ïa ban pynïoh kane ka jaka, bad nga sngewkmen haduh katta katta ba la pynïoh ka jaka ha kato ka por, bad nga sngewkmen ruh halor ba mynta ka sngi sa sdang, ngin sa la ïohi ka jingtrei mynta. Te nga dang kren ba dep, nga kren ba paia mynne ba kano kano ka kam la ngi ïeh shi ïeh, kam poi shano shano ruh. Hato sngi haba wan na ka liang jong ba paia ba kylli nga, nang khmih lynti ba in pyntip sha nga ba ka jingshad jong ka Seng Khasi mynta u snem kan dei biang shapoh Umsaw, nga ong sha Umsaw ïong em ha jaka thymmai, ha jaka la jong. Te nga la sngewkmen bha na ka liang jong nga ba mynta kane hadien ba ka jinglong jingman jong ka jingkoit jingkhiah kato la dang ïaid hi hapoh kham ka pyrthei baroh kawei bad India hi kumjuh bad kumjuh hapoh ka jylla jong ngi. Mynta kane ka la jia ryngkat ba nga ïaid shatei shapoh Nongmynsong. Haba nga ïaid sha Nongmynsong nangto, ka jaka Sunday, nga i ba na ka liang jong ka Seng Khasi Nongmynsong ki la pynshad. Te na ka liang jong nga nga la buh jingmut khat ong buh kumno kum Seng Khasi Mawlai. Namar ki sngewthuh. Namar ka don hi la ka jong, namar khamtam ba dei ban peit ban khmih namar Mawlai constituency ka don hi ka jingkhat. Te to kum nongmihkhmat ka bynta jong nga hi ka dei ka bynta jong nga ban don ryngkat. Te ka jingshad hadien ba ka jinglong dkhot jong nga ha u ar, mynta kane la sa jied biang u 2018. La kren jong ba dep ba kine ki rangbah. Ba la kumno kumno man la u snem ngin sa buh ïa ka pisa 1 lak tyngka. Mo te 1 lak tyngka ngin buh tang na bynta ka jingshad. Tang ka jingshad 1 lak tyngka. Hynrei to 18 kumto la ïaid, ka 19 la ïaid. 20 ka wan noh kumto ka jinglong jingman. Kam ïoh ïa ka ban ïarap, kam ïoh shu ban ïa. Te mynta ngi sngewkmen noh 2021 pat de, 2021 la wan, mynta u snem sa sdang ban shad. Te kumba nga la kular na ka liang ka jong nga hi, ka jingshad ka long la ka jong. Kaba dei ba jingshad ka long la ka jong ka skim hi kaba ngi la buh kyrpang thik ka long 1 lak tyngka. Kaba dei 1 lak tyngka na bynta ka jingshad. Te bad ka bynta kaba sah pat de ïa kane ka jingtrei, ïa kane ka jingtei kaba la i hangne ha kane ka por mynta. Te ngan shu ong tang kane kawei, ha kaba dei bad ka jingtei ïa kane ka madan bad kumjuh ka roh. Te na ka liang ka jong nga ngi sa buh kyrpang ïa ka MLA scheme kaba 5 lak tyngka. 5 lak tyngka nga sa ai sha Seng Khasi Mawlai. Ba kaba dei thik ka long ngin buh da ka scheme kaba dei na ka bynta jong ka bynta kynroh ban leh bha sha buh 5 lak tyngka. Nga sa aiti ka bynta hapoh jong ka Seng Khasi Mawlai hi. Na ka liang ba dep, na ka liang ba phira, kum president, secretary bad ki member kin sa shong. Kumno ka ban pynïaid. Te aiti na ba ta. Khublei. Sngewtynnat long ba mynta phi wan ai cash mo, 50,000. Phi i ba kane ka kam ngi la pynkhreh katne. Te kyrmen phin sa lah nang ban ai shuh katkum kito ki kyntien ba phi la khlei. Ba kan ym slem hi kata kaba phin ai ruh. Hooid, namar ka la mih na kyntien jong phi phin ai, ngi nang lah hi ban ïakyrshan nangne nangtai. Te kumba shu ïathuh khyndiat, ngi bun ka kam ban leh nangne. Te ngi don ruh kita ka jingthmu ban sa ïa pynïeng ïa u Mawbynna, ka jinglut ka don. Nangta ban ker kynroh ïa kane ka jaka ruh ki jinglut kiba kyrhai blai, ngi i ka nuksa jong phi, phi la pynker ïa ki lum jingtep jong ki balang bapher bapher hapoh Mawlai. Te ngim artatien ruh ïa ka kam jong ngi tang shisien la ïathuh kumta, ngam bun sien, ngam da donkam bun sien ban ïathuh, phi la sngewthuh ïa kata. Bad ba kawei kaba sngewtynnat long ba nalor ba ngi leh ban pynneh pynsah, ngi ju leit beh sawdong kylleng ka Ri Khasi ka Ri Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum ban ïalam ki nongshad lane kano kano ka kam kaba donkam lada don ka ïap ka duh. Te haba ngi leit shane shatai ngi hap ban ïa kyrshan hi na kiba sngewbha ban ïa leit. Te haba ngi leit shane shatai ki ïa shngaiñ sha kito ki jaka ba shisien ba la poi ka seng Khasi Mawlai.